ka jinghikai kaba ngan aye phi mynta ka sngi kalong ha ka jingidebat ka depression. Kumno ngilaban control ya ka depression. Hatu kadang ka dawai kaba kenja mensem kaba lak penkot ya kena ka jingpang. Lane ya kena ka jingshitom. Well, ngan yatho phi ba kena ka depression. Dikidon dak spark tali kidau kaba penoi ka bakan long. Kalak bandai psychologically, kalak bandai kaba hair pateng, lani kalak bandai na kita ke jinjia kiba jia haga jim ke jange. Henry kadau tenra jong ni ki baro kalong ka jingbam la jongi ban control. Yala ka jong ka mood ka jongi. Ka jingkeli kaba ngayo men haga ni keski. Kalong what is the way to control our depression? Is there a spiritual cure for these material problems? Ka kani ka depression. Par kumno ngilak man control ya ka. Hatu kadon mo kata ka spiritual cure. Ka jing penkoi ka ba kenja mensim. Ka bala ban penja ya kani ka jingpang jingstong balong haka met ka jongi. Haka jingmut ka jing pyrkhat ka jongi. Ka World Health Organization ka WHO ka estimate ba hado arsa prapo million ki kena samla haka perthe. Lane kumbasan person ki khon samla haka perthe baro kawe ki yo ya kani ka jingpang depression haka ni keski. Kani kalong ka records ka ba la ai da ka World Health Organization. Yo leski ya piru la new haka ni ka jinghen. Bat ka symptom kani ki dakation ka ba pau shabar jong kani ka jingpang. Kalong ka jingbuhtieng ka jumbam la ban fokus haki kam ki jam ka bangitre ka jingdu jingkren bar kiwei par ba ngim la ban jer kerteng namar ki don bon ba ki daw ka ba penlong ya kan ka depression bakan don ha ka jim sngi bat namar badon shibun tli ki daw jong ka depression ki don shibun ba ki lat kumno bagin light na kan ka depression kum ka meditation kum ki yoga kum ki counseling ki jingbam nang ta ka jingim ka babaha. Well, hakani ka jinghikai jong aman taka singan IP ya ki lai tili ki jinghikai kiba la man penja shisendon ya kani ka depression na ka jingim ka jongi. Kawan kong ka day ka jing sngongo. Ngani thoi pi ya ka wei ka jinghiathuhkhana. Haka porba ka jurbha kani ka COVID-19 la nafikan mau. Don uwei uruspa hapo jong ka Delhi. Uyo ya kani ka jingpang. Kata ka oxygen level lani ka SPO ka breathing ability ka jingla jong uban ring ban panhir mensip la hirba. Wood la rayu syakaway ke hospital 5-star hospital but hangta la ai oxygen yu ke ventilator hado nyosngi but hadin ba kata ke oxygen level kalong normal uni ubru ubaruspa ulakoi uta unong ai bill u billing clerk uwan ra ya kata ke bill but open EU ya kador hanyo lak tengka berkata kala penjau umat ya uta u billing clerk uta unong ai ya kata ke bill uong yu sir natip bapilong ubru warus pa tam jong ni ka shnong jongi baro ki bru ki tip bapilong warus pa ka spa jong pi ka ba omla shuban new hatu fi sngo shem jing ban siu ya ka ni ka pisa new la tengka utau ruspa uong ngam shem la penjau ya ki umat jonga namar jong ka jing he jong ni ka bil Henry ka shupan kan mau yanga baka hospital ka charge nga henyaw lak tengka nagbenta jong henyaw sngi ka oxygen ngala shuyo ya ka oxygen menta na ublei takumba henru po santali kisnem shem la pha yanga ya kabel shem la pha yanga ya kanu ka notice nga jaw ya kini ka umat namar mga sngongu ya ublei nga sngongu ya ublei namar jong ini ki ba ulale nakamta jong ka jigim jinga baro shikato ngana shuring mensin ki oxygen ka ba ublei hi uayanga kumta ka mensem jonga ka sngongo kumta ka mensem jong ka jing sngongo kalong ka jing sngongo ka ba klain bor ba ban penja ya kata ka negativity ya kata ka jingmut ka ba snyu ka ba ngipusan ha ka jingmut ka jongi ngide bandon ya kata ka mensem ban sngongo nang ban aingu ya ublei nakamenta jong ka leer pangiring mensip nakamenta jong ka perthei ka bangiim kaski ka ba jing sha yangi Henry ka jing kalong namar bangila attach than ya ka jingmut jongi syakita ki ba kenja perthei ka ba kenja do ka penget yangi baka jingsuk ka ba shisha kadon ha ka jing paunam hadu bangim skau le ranshu ban thar ila ka jong ka ringying jongi tang nagamta pan yo ya ka jing paunam tang nagamta pan viral hapo jong ki social media ka perthei ka penget yangi baka spa ka pho
ka jingim paho pahai nang ta ka jing paunam hagi social media but habang ilap bagi we ki hamla banyangi ki kham ruspa banyangi but hangta habangi pursang ban le ya kata ka kam baki ki le ngimla ban job hangta ka wan kata ka jing sngosi hangta ka wan kata ka depression haga jingim jungi Henry ngan ongipi nang shwa banyu ya kata ka jingkarku jer yaki baro ayu kabalale da ublei ipin salango kabenta ka baar nang banbo yaki aka hakikti jongble shania ha ublei trust in God unong penyat yaki aka baro haka jingim ke jongi shania ha ublei ubalong uta bakwa yaki aka kibabaha nagamta jong ka jingim ke jongi hakapor bagi kendo ya ke jinge haba kita ke jinge ke len shop ya ke jingim ke jongi but pis ngau pimla show ban Syah ya kita ke jinge haka jingim ke jongpi habangi sngew do jingkren ne haka jaga bangin long kibat jam hakum kata ka benta haswa bangin IT yala ka jong ke jingim jingi syakita ke jinge pai sya uble mau ulong uta unong yara par udan kata ka mensem jong ke jing sngew nakamta jongi God is the best friend and he is the well wisher unong pyrkhat yaki aka ki babha nakamta jong ke jingim ke jongi ulong ukpa bom jikut jongi unong khmi ya baro kita jing thau ka kten ka ong wat uwe usnyu wat ya usnyu khle jong nyanyo ka weru ka slading ka nam hap na udeng ublei ulong ublei ubakrau utip lut namar kata ngide ban syania lut hau ba ublei uyai khmi ya ka jingim ke jongi but ubat mau ya kata ka steering jong ka jingim ke jongi kakan mau ya ka we ka thei samla kat ba kadang shong ha ka we ka flight but kat ba kadang bun kam ban yele kai phone hapo jong kal flight but ha kata ka por kata ka flight ka kendu ya kata ka turbulence kata ka jinghi ka bakansan kata ka jinghi kansan but kita ki passenger ki badan hapo jong kata ka flight ila dap daga jing shifting Henry kata ka kenthei ka long jai jai uta uwe u businessman u bashong hajan jong kata ka kenthei ula dap daga jing phala ya kata ka jing long jai jai jong kata ka kenthei but ula klia ka kumno fila ban long kaba jai jai haba baro kini kiwei ki passenger kila dap daga jing ting ya kata ka jing hi kansan jong kenikal flight Henry mabhipat filong kaba jai jai bale him ting se yala ka jong ka jingim but kata ka kenthei kala jawab kumni namar bok pa jonga ude u pilot jong kenikal flight but menta kasngi un yalam yang shayi ngashania ha pa jonga kan mau ya kene ba ublei jongi ulong ublei uba start mau ubala thau ya kini ki iki baro haga jim ke jongi pat mau ulong unong yalam ulong uta u driver jong ka kali jong ka jim ke jongi to IT yala ka jong ka jim ke jongi haga kiti ki jong ngim de ban khusla than yala ka jong ka jim ke jongi ka e ka bangi de ban le ka e ka bang ngim de ban le Henry ublei utip lut yaki eki baro shipang jingi namar kata to IT ila ka jong ka jingim jongpi hakikti jong play pat mentangin poi syaka menta ka balajong kani ke jinghikai jong menta ka ski kibru kibamat ya kani ke jingkendo ha ka jingim jongki la tawiar ya kata ka jimut jimperkhat jongki this brain has been surrounded by the negative thoughts kibru ki perkhat yakum kini ke jingperkhat kibru ki la snew ya ka jingim ka jonga utang ki eki bas new ki bajia ha ka jim ka jonga ngamla ban job ha ka jim ka jonga kibru kim ju pit yanga kibru ki iben yanga kat ne ngale bha na kam ta jong kiwei omdon ki ba bana ban pit ya kan ke jing bha ka banga le na kam ta jong ki ngam tip ka e ka ban sajia ya ka jim ka jonga manta la fi ngap ya kini ki kintin la fi ngap ha ya kini ki kintin barok ki shat tawiar la ki fokus tang hakawe ka kintin bat kata ka kintin gede manga uba shampop manga uba shale ben manga ubamla ban le ai haka jim ka jonga Henry tongin pen phai lani tongin pen kala ya kani ka kintin haka jaga bangin mutang halade Henry tu pen kala ya ka nagamta jongno re jongno nagamta ban ai jingirap yakiwe ngani thoi phisa ka we ka jingithuhkhana uratan tata ngat ba baro na plan jumpi fi ithop ha ya uni bru ratan tata baro kitu ki trok
kiba pioi tata ude utrai jong kutu ke company ulong uwe na gibru barus patam hari India bar haka Asia barokawe te shisien la kali u haka we ke interview kat kani ka jing job ka ba philayo haka jim ke jong pi ke kata ka ba pen kemen tam nyapi ujubab kumne ngayat lynba yaki sau teli ki stage haka jim ke jonga haka stage ka banangkong ngakmi bat nga fokus tang haka ban penlum lene penlang yaki pisah bat habang ayo ya kita gispa ba jongan ke pertai pleng kamla ban ai jingkren ya ka jingim jonga haka benta ka baar nga fokus ban pelang lani ban accumulate ya kita ke luxurious possession ya kita ke jingdon ki jingim ki kali ki ying ki sem nang ta kita ki ba la ban pensuk ya ka jingim ke jonga ki kita ki ba la ban ai jing sngewbha ya nga bat habang ayo ya bar kita ki luxurious ka ba ka pertai ka la ban ai nga all the luxurious that I ever needed in my life. Henry, kim la ban ai jingkemen, kim la ban ai jingtengan ya ka jingim ka jonga. Haga stage ka laipat, ngala pen he ya ka business ka jonga. I've launched a huge venture plan. Nga download ya kita ki steel plans. Om tang ha India, ha Asia, but ha perthai barok away. Nga launch ya ka kali, ya ka company kali. Nga long owner lani ngalong try yaki oil supply yaki supply jangki pdiang ha India berhaka Asia barok away but ngalong away na gibru ba job tam hake business Henry kataru kamlaban ai jingkren ya ka mensim janga kamlaban ai nga ya kata jingim ya kata jingkren ka baka jingim kalaban ai nga ya ka jingim ka janga ka ba ngakwa ai ini ki barok kimlaban
stay safe.